ke khubor bala sapriang ki khar Bangladesh ki lawan kiu da kaling shadu jan dangar da ka jingtmu banwan kit mau ha ka jing shisha la yathu bakadan ka ketem ki border security force hendrai kimla ban le ei ban khang ha ka karwo ka ki issue southwest Khasis district bat ka ki issue balat border area circle kabun paw ka jing so kya halor ka ni ka jinglong jingman bat ka jing yolat ki khar Bangladesh ban kiu lai lut shadu uput usam jungkari India bat kani ka labu jingkali ka jingtrai kam kishipa yada khaput BSF kani kan bu jingma bha ya gajat benriu namar klempep kan pensuk ru yagi bomde ki nong India ban rung tu balet buhai shnong shaki we ki jaka jong ka bri uhan neutrap kaseng kadawa namar kata yagi border district jong ka East Khasi Hills district bat kumju ru jong ka Southwest Khasi Hills district bagi de bantuklar mador halor kani lemkum ta kamban se ban hap hiar hi shaki tu ki than bat ban shim ki sinjam dala dehi lada ki bakum kini ki jingja kidang ya ja hakipor ki ban sawan 갓땡 쪽 갖다 놓고 지니 Good